Malay ba mangi kibreng nga jis no tana bhavan ni krenkai. Teng nga jing krenkai ga jingi. Ka thuru i ga jingem lani ga jinglong jongno re jongno re. Aga jing perkhat ga jingi kalong bet bangi shu krenkai. Omde bangi mochisha. Tang ban yo pen berki ya no re ni krenkai ga jinglong ni ga jingle jongno re. La kalong ni parlo ga jingi ni ki paramarchan ga jingi ni ya kiwei. Kila banongi nga banga dai be banga crunch pangane. Namar kadai tangga jing krenkai mano bandong ni jing krenkai rai kadai jing shisha namar la juji akan na ka jing mat ka jungi kalong baik bangi shu krenkai rai ngim ju perkatwan baga jing krenkai ka jungi teng ka penong ya ka mansin ka pen ketang ya ka doknot chong nore ka bangamut bandong hane kalong bangim ju dei ban krenkai shan ga jinglong nega chingem nega chingle chongno re kanon ka pori ni bangin krenkai hendreng him dai pat ban krenkai sha ka bapalan yo kan wanra ya jing ya kan a share ke video jama ada episode bakadai subscribe ke channel ga jingi la episode ye follow ni po facebook nam da jing te pa company kata 1 minute ngin second du pala shai ha ko ipat ke video ko shibo